hato ka video AI ka mana em namta ka jongi la dangi program ki video AI la ning kini ki AI manta mo ki ngai kublai ya phi barok ki produk ki ba yai page ki video ki jingi kai ke jonga ngit scam ba lada phi page omdai ba phi du nong handai phi nong namar phi yo ke jing mantai ki jingi kai ke jonga te hoi ai kublai ro phi ba phila kersan nga ha kini ki lese ka YouTube pada ka Facebook ro kunjo ha ka YouTube ro ngai i ba ki don hai ki produk ki ba dai ki ju hi ki supporter ki kersan nga ha to ko pada ka channel ro omdai tang ha ka ne ha to ko ka channel ka ba ngai upload ki story ni ki short mo ki short story te ngaso ban ai ngoi phi mo ba phila kersan te re ha ka ne ka video ka bam tang ko ban hi kai phi hato ka video AI ka mana em namta ka jongi la dangi program ki video AI la ning kini ki AI manta mo ki ba ki kiu ba la ning ki pau ba manta kini ki AI teng kwa ban penchai khniat chphang kane ngam da pen slam re hen re kwa ban penchai phi khniat chphang kane ki AI kane ki AI hato ka biang na em la dangi program hato ka ba na em te lese don hai ki produk ki bala sai kli kato kane ki kli nga to ba klem patla ban jubab klem patla ban sina video te banta pada nga sina da ka video khnang ba kwa ban kren nga nam pen slam han nga su kren khndiat mo khnang ba phi pen su thu ban pen tip pe hato ka AI lada ngi la program ka biang em ke AI ngoi phi lada phi nang hi ban program ka biang lada phim nang hi ban program kambiang le ne ka sniu te balai kalau umta namar bala dang inang program balai ka kalong ka ba balai te phi kwa ban tip pade mo lada inang ban program pade ka ba namar ba isibo ngi edit mo man komenta kini ki video AI kini ki dor AI ki video AI ki viral ba te gidan ki perlok ki ba isna video AI ba isna kini ki AI manta ki kamai da ki 5000 ka si banai mo namar ba ki viral ba kini ki post ki jom ki mala da ki dor ne la da ki video ki viral ba te ki viral ba rai how bom nang per company ting u penon kam bakla da ki dor jom ki wei ha ka lese ha ka ban pen sniu te kata padai kalong ka ba ma mo na ta ki AI ten rai ngi lada pi perkhat ba mo hakane ka video ka bang pensai menta pin sa jubab hi la jong hato ka ba nem hato ka sniu nem lada ngi penon kam ya kane ka AI menta sibu mo teng ko lese kum nga mo ngasna ki video jong ki lane ki dor jong ki wei ha ka ba lese nga pen long pen sniu lane pen thobria ki mo te kane ka long ka wanra ting lese ki try ban wan lese ban kin kta mo ha ki try bat sakawai ro ting lese ki try kin le ujor phi ban ai be da ka case phi lane ka FIR te pinsa perkhat phi hato ka bahan em rai lada phinang bade ban program mo lada phile be lese phila ban le da ka jong la jong phim dei ban le bade ka ba lese ka ban long khamakor te phila ban le be ka ba biang hi te ka ba la ban pediang be im lang salang mo te ngi suang be kumta nga thai phila so tu hi te kane ke ai lada ngi la pen biang be da ki ba long la ban long be natural mo te ngi le be ki ba ipen internet la setang ka ba ipen internet tang ba long comedy tang ka ba long tomta hi te phila la pi upload ba namar ba kini ki video AI lane ki kini ki share mo ki real AI ki post nando ki dor ki ai baro manta ki long viral ba te namar ba ki bro ki internet ki bon ba ba pe ten rai phin sai perkhat phi hato ka ba ne nikas new ne la dang i pen kam AI te namar ba la dang inang bat la dang imnang ban pen kam kata kerkum ke jong jonga te ting ngong la da phinang hi ban pen kam te kala ban ba rai dalar phimdang hi ban kam ting kala pan poi phi sa ki jingjot ro ting mo namar ting phi phim dai ban kam bakla ya ki breu phim dai ban kam bakla i breu yala jong phila ban sina mo ya ka yala jong phila ban sina kum no te kata ka shong phi hi ka shong try mo kwa ban sina kum no namar kar kum ka mon ka jonga mo le sengai la jong ala ban sina namar ba ka mon ka jonga te long kum no biang hi tamba wala kataru kadang dan hi ki jing thut khendiat lada phila le palat mo ya la jong pade tingrang phile ra nyo amre na kata ki bru ki kren te dai lada phi sna bi tang ki ba biang te phila ban kamai ba namar ba ngan pen i mo kum kini ki le se kum kini ki dor kum kini hang nei ngat i phi mo kum kini hang nei phila i pe yang ne
kini kiba kidor kum kini la pishna kum ne nomor hoy ki bun ki video kiba nang bachna kisna ki video ai ki sechna te ki viral ba te ki video kidor ki nado kino kiba phi la hiban pensna nomor ting ka ai manta mo tang na kador ngila bachna video tang na kador ngiyo tang ya kador ka ai manta kala bachna video te lada ngila ban le lada ginang perkam te lada phi nang hi ban perkam te kabiang lada phim nang pade te ngi scam ba phin sa perkhat hi la jong te ngam da pun keten te ngan pun kod na ke video te hato kana ki ai ka bahane ka sneu phisa comment be hakana ka post mo hakana ka video hi phin sa comment hato ka biang ne em namar ba teng le se na kapta ki jong phi ki ba khan pat persang te ngimpat tip mo dai ki ba ala persang ki la yomat te kila sutu kanya to ka biang em la ne to ka sneu ne ka ba te henry na kamta ki jong phi ki ba khan pat nang te phin sa ngap bat phin sa yu i kanya ki post ki jong ki wei mo ki video ki reel ki jong ki wei ki ba set post ha kini ki se ha ki ba dai bat ki YouTube la ne ka Facebook menta ki viral ba ki bun ba ki video ke ba ngi susna ki susna ba ki ai mo pila da pi page tang ban page ru pila itu ken na ban page mo ka video AI ka long kum no te ting phim la da page mo le se ting la lang page ba mudor yo le se ka long sisa ham dai mo dai tang ka video ka ba ngi susna ha ke AI menta te andai ba ka dai ka ba sisa te tang ba ki viral ba pa dai ken kum gitu video te phinsa ngan pun kon no te tak na hi thrai phinsa comment hato ka bahane hato ka sneu ne kata ka video ai te tang kane khuble sibun